Mentah kegenting wan ra shapia kasur ki paiba halor kapang jong ke cingjin nong mi kman nakaliang kani kalat patai kubor kalayo banyak keren katu kani kiru paiba ale mentangnya ngap sipor naki kumno pijit ikini kinong mi kman atau pijit dei bagi ai pisane dei lembag ke suatu ujung pi halor kata kejingnya dei ke ujung pi berkin kajing ai pisah te umdan re kajing ai pisah umdan re kajing terwar umdan re taka kini kinong yalam ra daya lenti ro lek ko mamito ta sakawai ro menakan e balom down ro jing jinjar kajing kordit ngalai basa akut saboy mundan bayarap mundan bapet pak sepat di kiro mundan batre lek ko mamito ya ko mamito lek ko mamito daya ro kini kinong yalam ro kibam ibam mi setengah hi ben pedro kemud ki itu tangkapor bagi dan kam tangkapor dan kam takamut suya keren suya kana cukup tahi kajing yalang ya khot ya tahi tangga datang kan kalau down ni ke baju jinjar terban nu nong yarap nu nong pej tanu nu hi baya keli lem ro ki para parti mai ro nu hi ki baya keli tabong bakeli pi ro ya ibu lajong tilong ka upi la keren pinaki la kerpat pi la kerpat bej la keren bej kamu ki palong ngap bej ki la phangki ro ki nula lek ngi no tan pi Itulah ada begini ki bahalo nula tilong baik balik te katas ta te ui te hap kerpat bena kita nong yalam de utau he wahan dan ya kendi sana tau bayalam hi tiki nak to kekam kejam te long habia kerpat di de te kita ro ya je lapang tilong hakapot pasim jing bila kerpat pinaki kamu ki ong ki nula ki ro ong ki nula ki ro ong ki jinja ten la kum kata ji ki long hakapot bajinjan ya kerpat ro ke bae hentian dala jan kum ne ya khot ya no ki ka mesem ui sana su ni long be ya jang penting kulmar jumut ki ni kulmar jumut i kulmar kapot bem kam inu emi piti inu ya no dai men to ka lockdown ka to ka jinjar ting kodit mai mut pi hano ka ja ka jur hano u khaw hano ni no nya nyeng dai nu em ba pen sai nu em ba pen no lem mana ro nu em ba ya hayin to khaw ro sana u khaw hab si awa di kena nena to su mupi kian ro la ben so ro ben temut pi sana ni yo kita tenong yarap ro nu em habalek manu ji ya atau kong tikwa bo ni ba male bam ta un job beng ne kumno ka jing perkat ka jing pi nam ta kini kini deh menta tem ku asu ra ban job no en renteng no la so sat ba ka kum le ro kapisa pila la pha chano la pha ban yarap ye ne no rom den ba ai mden ba ngap mden ba pelem tem tai kemud kawe geleng lang pila ngudom sobita nama hakapor ba pisem jenjar kimiawan deh mana ro mden ba keli hi mden ba wan hi mden ba pej hi suya im ka jing kodit Cuma syuong nak ten tak jing sya kita bersem jing long pai kmat kita kinong mi kmat ki kinong yalam tang bandau pila pai pat ki long kini ki bahapok kinong yalam la se ong kinula ki long kut la na ngate demta te la glumar em kam sem batang ni kini kinong yalam ro ki bay mi yabej mi arti imba long baya bam sap maroi baya bam hi man la yo ki ban ya yarap ai jing yarap ro la ya bam nuam ba ai teh kita pak kumno pijit ya kinong nikmat atau pijit dari bagi ai pisa ne bidan ke dari bagi itu pijit namta kalau wajib ti jepin mut pin ong na ka ba jit ina kini kinong nikmat na kan ka ponsla konstruksi ka jomai kana kan ka ponsla konstruksi ka jomai na kaliang hi ka jomai long jit inong nikmat hagin ki house nem ki balaya kini ke sansema tu iji di na kabanta kajing kalawai nudai tang kalawai ke jomga na long na kalawai ki kian ki keti ke jomga na kalawai ka pateng benreu ke jomga ba na kaliang hi ne jong nong mi khma du jomga long bong le na kane ka konsumsi ke jomga ban na ke jelahi ke jomga baro itu kumno pat POE
ya kan ni jing sincere jong kan ni ke sarkar ke pemerintah kajing sensial jong kene ka sarkar NPP ka pemerintah kene ka sarkar MDM wah baik om jadi to na ya keren ni na kata ki long ya keren bai halo jong kene konstitusi ka jong wah henry nget long lada ya keren ni haki wai ha bai dai jong kene ka jalami khalaya ka jong nget ni baki pai ba ti jong mai long lai yo di ki ha ka social media ba ki baro bakan ka sarkar long le ke long layo ji ki ha ka social media ni na kaliang ka jong mga hi ngai ngenu em hi ka jing ong na kata na mar ba ki pa ba hi ka jong mai long layo ji hi ha ki social media ki baper ha ki kubar baper mo ha ba dai na ka banta jong ka sarkar Makanya ini kejong lima, mana terai ban orang ini kan kenti pemerintah, ni atau kita terai bau ni, mesti tinggal mana pemerintah udang nak menjawab dia. To habe dai na kata mo dia na kaliang hi ka jong nga halor jong kata ka banta long nula nga bong ong mo andre ha ka jing ji ka jong me talong teng hum la kwa na ka jing kala namar I ai kublai sibun nai badu pastun balong ni emeli yang jom mai la katsan snem arpos snem ta ji long ba ubreu bobeng ubaju wara na karoi kapa hakane ka than luar ka jom mai te hakane pat ka jing yo ji ka jom nga ka bahti yo ji nga ba nakaliang hi ka jong ne meli ka jom mai teng la chupan he se tang so ka jing pli ya ki ai chubun tang so ka jing pli habaya pai ndia chapang jong kane ka CFC ka ba yo ji ndia kanno ka jing jong ki pat ba mai chane than wa henry nakaliang jong ka CFC yo ji bading shibun ba kita ki jing duna kalong penji hane long ba nakaliang hi kajong kane ka sarkar barim dan jong ne melehi jong mai dimat nuem ka jingkit kre na ka banta jong kane ka thani war ka jong mai habe dai na ka ko kia toy ha ka jing sisya ka banung kong tam hi bat ka bak kong san tam hi dai ka jing toy ka jing kia ka ban warna ya ka yo ka kon ya ka roi ka pa hapo ka sinong ka thau kam tam ha konstitusi hi ka jong mai kalada hanti alada nuem hi kajing sumar suker kababiang kamtam mai kinong kendong babi kibaduna kajing yo kajing kot enkeu chadu chalaban oi kibai kendu jing sibun ba te lengba kajing kajing tristom jong kini khmat ke jong mai kibawna ya kata kajing sumar kababiang apo kane ka than ke jong mai hi pembaju di na kane ka si kanon dalong ke jing mutoi na kane ka thanduar hi ke jong mai mo Jadi kemud ada kali kisah juga ini Malay bang tak upiam. ha ke jing ji hi ke jong nga une emli uba menta ubiang une emli henry ha ka jing yanu jorpat ha ka jing compare kumbang yo ha ka social media kata ka bangalaong sa khmat bane lengba jong kane ka ai ki lak ai ju sumar hane po si jong i sibun ke jing ko sibun ki seng balang ki badan ka puor sa puor iba ju komplain banu biang ki anu biang gitar kumta dei na kata kada ba ang nabi biang ke biang tang ba ka jing pat ka ba nula bung pen biang na kane hi ka jing ai jing sumar kata de ka banung kong ka ba kata na kane ka thaini war hi ka jong mai han dai ha ba pe i ne ki wei ki ba pher de ne mli jong i long de bro bla le ba ha na ki surong na ki ti ne ki sake ne ki skin ki ba pher ha po ki snong ki thau lawan ra o mli te myo mli su kum le tang ba ong ai pi long tang so ka ne hi ko wei ka ba yo ji ba ka jing du na hi dei na ka banta jong ka jing ka ji kia ha ka ba ji ka ma ni
ayo di ngalong kajing dunai dai ha ko ka ki ai teng ha ba ya dai po si kemut kan no kajing jauman ba pedeng kajing duk kajing jinjar hab i bong ya keu no salaban te kata ka we ji ka ba kata na ka ne ka than wa re ka jong mi lada une emri bari mu jong mi la jinda la bong le ba shu na ne ko ka ki ya ka balong ka we ka spa ka po ba na ka ne ka than wa re ka jong mi ka long une long la long shao mi jong mi te hato pidon ai mo ban ong sa kipaj ba ni si parlok tu pi bakum uno no mat ide ban nong ji ta te nakaliang hi ka jong nga ong ba nga si kipad ba kipad ba hi kibadai kilawai badai hi kipad ba hi kibong bisar mo dia kata kumbang layo i social media ban uir layo ji na ka jong tray ka jong mo ban na ka jing le ka jong mo kay no ka bo le nakaliang hi ka jong nga nuam ni jing ong inay no andre tangkawai kan tu na pa ba Bakin bisar hi bad in pai kemad hi in kalat hi kala dem ki kam tam ha kan ke election la jan ka kalong nakaliang hi ke jong manganu em minoi no chu ong ni ba to dai bisar to dai pe bani ai kai no ka bo pi yo ji pi karai baro hi dai ki pat ba hi ki bong ai na karai mga maroi no ba na bong sin la ne bong penjob la ne bong penrem andai kasur hi dei hi ka jong pet ba ka keti hi ka but hi kane ka keti hi ka bung ya ai na ka but bung ya jit ni ka but ka ta ka syong ka pet ba bo pet ba ka no ka ba ji dei bat ka no ka ba ji la ta ta dei ka jong pet ba hi na ka liang ka jong mo no wa no ni no dei tang pet ba hi bung la bung le ka ta ka rai ta dei ka rai sim dei ka jong pet ba ka su ta dei ka jong pet ba hi na ka liang ma no bung ni ngong ni no mo ta ta hi ada yelde jet ya keseng kejang mah seng penrai seng kebalam seng dulu kuat ada yelde lemta malba kepekat jinglong nge kase nge em kini ke dulu da jet ke kiseng kalau ka kam jenjar malba snow ba ini ki banabar lere ke ha kan noro intip silender jangan ka tingbot juga plan jangki tip ki pasana ngate ngajit dah kesen dulu tak kuat kata ma tip pertemata bun yang lah mana kemata ke orang ba ini ba berarti tip sino jadi 4 silinder kena batai kajing i jangan te sarkar menta te ing ba kam ha yang mal gutik sengking ro teng jaka dan kusnyo jaka ba buat hibersnyo tam kajing ya kita kekarian bu jahat de katam haki kai kiaro teng kini ke bala mental menai nyerap ro duna te badan haka patiro kim yo nyerap ngilai kan yo mengikan dari patirete nah tagadori mo ito hakaji ijung hipan mano ban yora ikan ika kenti meminta ito pitarai bo ni nang malak biang menjok ni sila cingjap terai labatai ada kibeu ki dang bet ja kisa bawa kisa te dang jop hi ada kibeu ki tip ya kalawai lejam te seperkat te ketan pelak batai tai
Hato pidon ai manong parlo prajo bakum kino kinong hikmat bangide banjir Kita ngento jangan halang nge kamtam nge long kiri dom kasih ikwa ban long daki nong hikmat kibadai jog kasih nanti sendiri ada jit ya kiwai Mbak ngalaong ada mana long jenjar yang ini bang isania aku gay long jit kiwai kalau nong ada yang dengar tentu banjir yang kena hikmat pada kita rawi kita jela pada kalau puno kemloro jamla ban yatai kalau kata dan la ban ya keren dikai ke ba gide ban lai gila ro ban ketu gila ro ban amba puno pi dalam dai merilum kidai ke rawi kilendet Jela ke jam tadi, dengan ka pendrai. Kita buat kita itu, saya show, kira kuat kisah pelat. Sudah lam, mudah. Akan tu, kita saya kan tiba. Kiban tip, saya katakan. tekong hato pidon ai mo manong pai ba ni si palong jungpi bakum kino kinong hikmat ki bangide banjir de akajisep juga tenga kuat panuya weri ki pralok perjor ki pra kentai lane ki long sem para badung ban ya kerja ki tolong jarap ban jarap lem yang ni badan ubandon ka jingkit kli hak imlang kasalang hak senong ka tau de uban sincere hak uban pi hak den kamtam kano ka jing dawa ka badai ban yarap kamtam ni tiba don kun don ti kali school don kam kini jing yarap ka sarkar ki scholarship ki ai to nang ta wat ya kan ka lockdown orang ngila ting palat ken ada yu alat Nara kita kena mikmat kiba ngutuk ban pelai lem yang ki barit baria ya tak lockdown mari sim jing kenyi badu sim ba mano ban khot belasuk yang ingin bam da ikun gini alik school gini alik boleh ingin pelang da hi kata kenyi kwa ban jid otonong mikmat uban tek ya ka baha kamiat apa ka sincere ka kadara dari lejong dari yang ini gibala dek de tang bawan kata kalau daw arsne merula tom ha jadi sincere jadi kadar kum ka ketin kam iya ha perken pindon kam syuk ban lek police sor pilasuk pindon ki college ne pindon kam syuk ban lek ki hospital syaki we ki sinong syaki sor ki bor pilak biang hiang ne tang gi basuk kon ra padai ka por ban kharo kit baik sesor bagi peli baduk lah si tampi tinggi kuat yo otonomi kemad uban pilih jadi jar jadi sesat kena senong jam tawa kari kalaya kuat jadi sup i barok awai kari Kelong menta madai u amalai u bakum nu kumnuru tamade tambon pelem ya kaki kasion ki pajba kata ka kuat bisa manon action jenjar sudan long kidon kam jingarap kidai ban ai tilang ndai pancu long yarap tang kuat bagi sudan kam ndai tapi pidon kam jingarap pati pajba long makan sapsu long tang kita ki mele pi kwa long tang ki long ban pelem ya ka suka sanya ki imlang kasalang te hak jing sem gu jonga haladehi ngam dei bangajit namta ki pajba ngajit namta kikun kiti lawe pernah ki jengki kenang begini yo tau nong sensiar ubabiang ubala bang penbiang penbit nam taki lawe pernah takun kiti ki jengi itu kumno POE ya kan ya kijing sensiar juga ni ka sarkar ka pemerintah te ha ke jing yo i jonga sarkar ke pemerintah ke MDA deh MDA government NPP po jing lam jong NPP te ha ke jing i jonga kalong kebiang
tang ba don hi ki kat to kan ki jing bakla ki jing tuna hang nang tai ha ga jeleng ki kam ki jing ko ki jing khia ting ha bing le po CRC kum to don ki bapa ki bakha khon ki ong le no chi tai po chlong đây là poi ha nganh là ne poi tang ha po lại long cốt cả khap pun ban tang kata long kepat lagi male ki ban sawan ki ban semi harus nama adia apply ban long kam penbiang kom sumar suher nam ta kita ki jing sitom ki ba armet kam tam le ki ba don ki jing sitom te bang lạnh lagi jing kiu po silong ta đây là long ai po từng tí long no te la sung la ra em ngio đâu deputy simistan re umla man le kat kum teng kam ngi berit te kalong kerpan ha uta bang suan mata la deu ba pistun la ne deu next we male we long bang kerpat u bang le kam pen pha nam ta kita ki jing stom ki badon ha ka long kami kam tam ki ba armet ta kita ka ji jing phi ula thay mình chọn biang unin nè ga jing yo i jonga uneta long west na gilang kisnar ta te ban sistem man penrem ho tang balong ha ga jing i jonga tolong song sagi pai ba kila ne ki mala ne ki song to ki dang jit ne ki jit siu ne te klong goi kata ka ba re la do rem par ro kan no ga jing benut long kejing benut phi namar kejing tre jing ta yung la long kapala serkai long kapala I nadek surok hadek lenting sengking hadek kam senong kam tau hadek jing darbar ngio lu kam tam ngi po acha thi no sken marayo no rang ba senong bot mai ngini layo no jing darbar mai apo no sken tang ba kalong don ni to na kejing dunau ni ha ke teng teng melam biang lut dong dong te ada urem ro ngi du nong telong syukur pat hau nani cakmat bang lon kejing kela te bang la bang pun kela sia ka ba khamba susu long ta kejing pat jo thì không một cái gì yêu phiêu niệm lên tạo ubiang ubiang jing ko thì don ni yang tai tang balong hak ta ka benta phi Tito, pidan ni ay pat ban ong sige pajba ni sige parlok ki jong phi. Dagi pakum kino mikmat bang di panji. Kum no to. Long pidan ni ay ban kento lan ban palong si pajba si parlok ki jong phi. Ki pakum kino mikmat ki bang ide ban ji. Te la ta ngijit ye kino mikmat ide ban puson ba ha ban duai ban phirat hakom badai la deu berim la deu berhumai ngide ban bu ta kijing duai ngide ban bu ta kijing lên la de nam ta ban jit itu nong kmat ki ba pen song norim om de ba ki bang song po assembly nam ta ban thau ya ki skim đây ki ban song po assembly de ban thau nam ta ka ai mang bit mang biang ki khun ki ti ki pai ki ma kham tam ha po me khaliao jungi te ban long kita ki nong ye sai ki bang long ki nong thau ai ne kum no hi ong ha Minta kasuk kasan hi. kasuk kasai hi ta pa ba re ban long tang nong thau skim kam man tai naman ka skim ka long penjat yak yak min reu yo we rum long te kham tam le la di yo NPP la di yo UDP la ka jong NPP la ka jong te han ta ka jing kumar kom kharau hi mar la da long sar brok hoj ka biang te biang ndai teng teng don ki nong sensia phi don ki nong ki negi seng ki ba ai tang ki lu lejong ndai ya ki we par ki pendo te ka tar long ki jing bakla ten ring man yo itu nong sensia biang bokop man yo lang barok hoj om ton si san bla yo nong sensia san sedem ngide ki jong lang em om dai jong NPP om dai jong UDP om dai jong Kongres dai jong lang barok hoj di ban biang ta ka benta te utau nong hat ban selong ta deu ban yo iwe pa iwe Người mình sao phát đang lòng thằng là dùng te kaweru pi em kan ka kom sam skim kan ne apa urso pi kan mau te ka tor ki kom sam ro long ka ba la long thamola long triburi te ting ting don ki bayo tang bang lệnh
Kibriu dah teng bangalik training lo kimpat yo te kimri no ya kis iris ni. Ha? Teng te to jing sam de man yo kan gi license de ban pembiang license de bang pembiang ya kita ki jingri jing dup hak lor kom ban ai ban sumar ban sukher ban im ban koi ban khia bang yo di ta. Ndai ki ai kum to kat klem tu ai kat klem jing bam te kin lik hit sino. Kat bang poi siar jing lik hit sesor lik sino lik hit. Ayap em kesiar, li ayap em seniang. Tang belong katokin. Long ka biang ba ka tor komai. Tang belong donatik tang ha kita ki benta te ki jing pam don, dua ram don. Tang belong ha ka ta ka benta. Ki jing ai ti ka biang tiap top tang belong ha ki jing bang ki jing ha ka dua long dona. Te long kerpat no une la di job sin. Long kerpat long pembiang nang kita te. La dam la ro ai ha ki wei. Ai ha wei ki jing tho li pan nang ta, li thit nang ta, de bang don lupa te ki kung ki farmasi. Nong ta ki jingri jing tu dia bang long kata bentar ai de slip de thit doai nang ta biang de pai ba keluar dah chano le thit doai chano le thit jing bam kim tip dah ha le thit na thit blok kim yo om don doai la de don makna mla pendam kata de jing a telong kar kom sam ha kan long kabiang tang baduna ha kita bentar apa lah long tan kum ba kan isu election Tadi pakai air lagi nyeri, lai dah sebut dah kidai gi bapang sistem ban ke ban ada wai. Ban yo doai. Tin yo doai ni. Lek seblok dan doai. Yo tang kediat. Mde yo tang bang dap bang biang tu. Mde ki doai pat kam de bang di asni yo di tang cisni. Te terapi di tang cisni koi. Ha? Kanel panji ke balong man isu election Te dena ta kada ulong kerpan bahak ini kesnem giban sowan ulong bang yo kata kalian tiga bisisa bang pendap penbiang har kom kodai kenang bang lagi jing stom lagi pai ba dah ndai la ris niang klem dan doai klem dan sin kam tam bujuk menta klem dan doai layam kimrat mensuar is gio ada kembat dang pelai pahar kuntum to ni dang pelai sini style dang ya serum seneng gio em kembat naja clown atau na jan song jan thau de ta ko kom next long kepat hau ma de ban suan ang le stop